khubor ba man ka sngi, ba wanlam sha phi da u Nongïalam News. Ka National People's Party, NPP, ka la pyllait ïa ka kyrteng jong ki candidate na ka party na ka bynta ka election MDC kaban sa wan na KHADC bad na JHADC. Ha ka jingdon lang u State Working President u Bah Hamletson Dohling, khlem bad kiwei kiwei ki nongïalam jong ka party. Ki kyrteng jong ki candidates napoh KHADC ki long kumne. Wei, na ka 2 Nongpoh Constituency, Mrs Rona Khymdeit, na ka 4 Umsning Constituency, Mrs Magdalene S Mawlong, na ka 5 Umroi Constituency, Master Rangkynsai Kharbuki, na ka 9 Langkyrdem Laitkroh Constituency, Master Rahbor Tynsong, na ka 10 Nongshken Constituency, Mrs Chris Mary Kharpuri, na ka 11 Shella Constituency, Master Ethan Kharpuri, na ka 12 Mawsynram Constituency, Master Alvin K Sakumi, na ka 13 Sohra Constituency, Master Do Neban Kharwanlang, na ka 14 Mylliem Constituency, Master Finestar Kharkongor, na ka 16 Nongthymmai Constituency, Master Pynïaid Sing Syiem, na ka 17 Laitumkhrah Malki, Master Fatin J Lakadong, na ka 21 Mawphlang Dingïei Constituency, Master Lamphrang Blah, na ka 23 Mairang Constituency, Master Batskhem Ryntathiang, na ka 25 Mawkyrwat Constituency, Master Karnes Sohshang, na ka 26 Langrin Constituency, Master Mandilos Nongbri, na ka 27 Nongstoiñ Constituency, Master Dressar Marngar, na ka 28 Rambrai Jyrngam Constituency, Master Kimfa S Marbaniang, na ka 29 Mawshynrut Constituency, Master Cardinal Sohshang. Ki candidates na ka JHADC pat ki long: na ka 1 War East, Shri Wonli L Sharmang, na ka 2 War Central, Shri Holendro Lamin, na ka 3 War West, Shri Het Phohtmi, na ka 4 Amwi Khliehtyrshi, Shri Lakhon Dkhar, na ka 5 Mukhla Ummulong, Shri Ailad Bhoi, na ka 6 Moodymmai Nongkroh, Shri JC Suyam, na ka 7 Nartiang Wahiajer, Shri Reforming Lamare, na ka 8 Modob Umladang, Shri Thombor Shiwat, na ka 9 Mynso Nongjri, Shri Evening Star Teron, na ka 10 Mynsngat Khanduli, Shri Phenchwa Nongleiñ, na ka 11 Shiliang Myntang, Shri Rudaya Tang, na ka 12 Barato Mukroh, Shri Aiborlang Shadap, na ka 15 Raliang, Shri Bison Ray Lano, na ka 16 Shangpung, Shri Mih Nyngkong Sutnga, na ka 17 Nangbah Mih Myntdu, Shri Telmi Phawa, na ka 19 Jowai Saw, Shri K Dikelsing Phawa, na ka 22 Musniang Rngat, Shri Dhasmon Dkhar, na ka 24 Sutnga Narwan, Shri Seiborlang Shadap, na ka 25 Sutnga Nongkhlieh, Shri Hambes Tos Nongtdu, na ka 29 Bataw Lakadong, Dr Sanki Shangpung. Ban ïoh ïa ki khubor ba man ka sngi, sngewbha ban subscribe ïa ka channel U Nongïalam News. Khublei shibun.